Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u President jong ka Meitei Association of Meghalaya, mynta ka sngi ha ka Shillong Press Club u la kyntu ban pynpaw ba ki arngut ki nongïalehkai khynnah na Meghalaya, u Alphonsa Zinia 16 snem ka rta bad Andy Taro 17 snem ka rta, ki la shah pyrshah ban ïashim bynta sha ka Third Asian Olympic Youth Games ha Bahrain naduh ka 22 tarik haduh ka 30 tarik Risaw 2025. U Bah Angelus u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingdonkam ka jylla ban don ki nongïalehkai na Meghalaya ha kane ka lympung ïalehkai kaba heh tam ha Asia. U la ong ba ka jylla ka don ka jingkmen kaba khraw ban ïoh khublei ïa ki nongïalehkai jong ka. Ki nongïalehkai bad ki official ki la pynpaw ruh ka jingsngewthuh bad ka jingsngew sarong halor ka jingïarap pisa na ka sorkar bad ki nongkyrshan kiba pyndonkam ban pynthikna ba ki nongïalehkai kin lah ban ïashim bynta khlem kino kino ki jingeh. U Andy Taro uba dei na ka thaiñ Ri Bhoi u la pynpaw ruh ïa ki jingïaid ka shnong jong u ha ki snem ba la leit kum ka World Cup ha United Arab Emirates ha ka snem 2022. Katba ki nongïalehkai na Meghalaya ki la ïoh san tylli ki medal kaba la pynkmen ïa ka jylla bad ka ri. Ha ka bynta ka jingïarap pisa na ka sorkar, u Bah Angelus u la ong ba ha ki bynta kum ka World Championship ha Malaysia, ka sorkar ka la ai 50% ka pisa bad ki jingïarap kiba kynthup ïa ka jingpynkhreh bad ka jingpynïalehkai ka la ïarap shikatdei eh. Ka sorkar Meghalaya ruh ka ai scholarship sha ki nongïalehkai kiba wanrah medal kum ka song pisa, 8000 tyngka na ka bynta ka gold, 7000 tyngka na ka bynta ka silver, bad 6000 tyngka na ka bynta ka bronze ban pynkhreh ïa ki nongïalehkai ban wanrah burom bad nam ïa ka jylla. U Bah Angelus u la ong ruh ba ka kynhun mynta ka la sdang ïa ka jingpynkhreh na ka bynta ka 39 National Games 2027 kaba la mang ban long ha Meghalaya. Ka sorkar jylla bad ki bor synshar sports ki la pynkhreh lynti ban pynthikna ba ki nongïalehkai na Meghalaya kin ïoh ban ïalehkai ha ka kyrdan kaba kham shalor bad wanrah burom ïa ka jylla bad ka ri hi baroh kawei. Meghalaya, me dang me i dei president na ka East Jaintia Hills, u dei Bah P Pala, ba long kum advisor jong ka Meitei Association Meghalaya. I don ruh i bor president jong ka Ri Bhoi, jong ka Meitei Association Ri Bhoi District. I don ruh ni ki khynnah ki dei shim bynta sha katei ka tournament ka long sha long shim bynta. Te ngi wan kum ka Meitei Association wan hangne ban pynbna shaphang ka khubor kaba ka Meitei Association of Meghalaya ka leit ban shim bynta napoh ban mihkhmat napoh United Meitei Association India sha ka Third Asian Game, sha ka Third Asian Game jong ka Youth Olympic Game ka ban long naduh ka 22 haduh 30 tarik Bahrain. Te na ka liang ka Meitei Association ngi phah arngut ki khynnah hangne, ba don sha ka liang ka mon jong nga. Na ka liang kynthei dei i Alphonsa Riang, jong ngi lehkai ha ka 42 kilo, 16, 17 snem. Bad sha ka mon jong nga don u Andy Taro, ba lehkai ha ka 57 kilo, ha 16, 17 snem. Te na kane ka association ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïoh ai kane ka khubor, khamtam sha phi ki media kiba pynmih kane ka khubor ba baroh kin tip shaphang ka Meitei kaba ngi ju leit ban shim bynta sha ki tournament bapher bapher. Te ïa kane ka tournament kaba mynta ngi sngew kum na ka liang ka association ngi sngew sarong shikatdei eh, namar kawei ka liang ka long ba kaban pynleit shim bynta, la ka long ïa ka youth, la ka long ka world, ha ki senior, ki world championship, ka mon ki jinglut jingsep teng teng ki bei shuwa da ki mei ki kpa, lane hadien ngi ïoh jingïarap na ka liang government. Te kaba dei ba kane ka dei jong kane ka Third Asian Youth Game ka Olympic mynta ka long ba nadong hadong ki jinglut jingsep ka long ka la tip napoh ka Indian Olympic Association. Te ngi sngew ban ong ba kane ki kaei baroh khoit na ka liang ka Meitei ngi sngew ban ai kitbok kitrwiang ïa kine ki khynnah jong ngi ban leit shim bynta bad ki ban sa mih mynta 12 tarik kan don ka training ka shingkam hynrei ruh kaba nga sa lang ïa ki, nga sa ai training ïa ki na bynta jong ki ïa ka team India baroh khoit. Ka mon ngi sdang naduh 13 haduh 18 tarik. Ba hadien hangto pat 19 tarik kin mih napoh Jaipur, kin leit sha Delhi bad kin sa mih pat na Delhi ha ka 20 tarik ba kin leit shapoh Bahrain. Olympic ka ban sa long hapoh Bahrain. Te khyndiat ngi sngew ban pynbna hangne ba na ka liang ka Meitei Association of Meghalaya ngi dang ban shim bynta shen ha kane kaba dei ka IFMA Youth World Muay Thai Championship kaba la pynlong hapoh Abu Dhabi, UAE, kaba long ka 10 to 20 tarik. Te ngi la leit nangne kum saw ngut ki khynnah, ngi la ïoh ban rah ïa ka medal bronze medal san tylli. Te ngi sngew ban ong ba na ka liang ka ARSEAN ngi sngew ban ai khublei ïa kine ki khynnah kiba la rah ïa ka nam burom ïa ka ri bad ka jylla baroh kawei. Ba ngi sngew ban ai khublei ruh khamtam ïa ki kmie ki kpa kiba ju kyrshan ïa ki ïa ka jinglut jingsep, wat lada ka long ba ngi ïoh ka jingïarap na ka sorkar ruh kam hadien, wat lada ngim ïoh lut, hynrei ngi long kum ka association ngi sngew ban ong ngi ai khublei ïa ka sorkar hapoh ka jingïalam jong u Chief Minister burom Shri K Conrad Sangma, bad kumjuh ruh ïa ka sports, ïa ka DSYA, bad kumjuh ïa ka MSA, kaba ju kyrpad, kaba ju ai ïa ngi ïa ka jingkyrshan na kawei ka por sha ka por, na ka bynta ban ïoh ka jingtrei, bad khamtam ka MSA ka la lah ban ïoh ïa ngi ïa ka recognition, ban ïoh ban shim bynta ruh ïa kane ka bynta Shillong na kane ka National Game kaba long hapoh West Jaintia Hills, kaba Shillong na kane u snem 25, bad mynta ruh kaba ngi la lah ban rung ruh ha kane ka thup ban ïoh ban shim ïaleh, ban ïalehkai, ban pynkhreh na ka bynta ka 39 National Game kaba long ha ka 27 hapoh ka jylla jong ngi. Te don mynta ha kane ka don ka World, ka don ka National kaba long naduh 9 haduh 13 tarik, kaba long hapoh MD University, u dei hapoh Haryana. Te na ka liang ki khynnah jong ngi ki shah select arngut. Bad bun ki state ngi don kumba 18 ngut kiba dei shim bynta ïa kane. Te ki don ki state bapher bapher ba dei shim bynta. Te namar kam dei namar ba ki select mynta na bynta kaba dei ban select ïa kane ka third Asian Game, ka mut ki leh separate la ka jong, nangta ba ka national la ka jong. Te hynrei kaba ngi pynlong pat nangta ban leit shim bynta ïa ka World Championship ïa ki senior na kane, ngi shah jied 10 ngut. Nangta ki senior kiban shim bynta pat ban shu long ïa kane ka IFMA Senior Men and Women Muay Thai World Championship kaban sa long shen hapoh, kin sa pyntip namar ka long snem snem. Te ngi don ki khynnah ba 12 ngut shah select kynthei shynrang na ka liang senior. Te mynta kane ka Asian Games pat ka long ba thik tang arngut na ka bynta ban shah represent ha kata ka championship kaban sa long hapoh Bali. Ngi long ba ngi nang shu ïoh full recognition jong ka Muay Thai mynta kane kaba dei ka hapoh Olympic kaba long hapoh Tokyo snem 2002, ta ka tarik kynmaw. Te hynrei hadien nangta mynta ka jinglong mynta kane ruh ngi don ngi shim bynta ruh kaba long mynta kane hapoh USA, hapoh Paris ne ka don. Te ka Muay Thai mynta ka don lang dei te ki leh ki demo ha ka dei ka jinglehkai. Te hynrei ka long ba nga phai biang shi kyrteng dien biang sa khyndiat ka long ba ïa kane ka hadien ba ngi ïoh ïa kane ka Muay Thai ka lah ban rung hapoh kane ka Asian Games mynta jong kane ka Olympic, ka long ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ki khynnah jong ngi ki ïoh ban shim bynta. Te ine i Alphonse ine i la jop ïa ka World Championship, ka la long two time kum ka youth, kum hapoh ka dei hapoh ka youth championship, la long arsien, ïoh bronze, ïoh silver. Te nangta Andy Toro nang jop ka national, la leit ban shim percent, la leit ban represent hapoh Thailand snem snem, rem ha quarter final. Te kyrmen ruh kane ka sien kaba mynta ruh ngi kyrmen ruh ngi lah ban rah ïa kita ki medal kita ma kumba ngi ju rah, namar ba kan long ruh kane ka sien kaba kham eh, kaba kham tough ba kan long. Namar nga tharai kan don bun tylli ki Asian ki country ban shim bynta kiba ha hapoh Asian Championship. Kan kut 31 tarik October. Ka kyrteng jong nga dei Alphonsa Junior Riang. Nga lehkai mynta la don 5 snem. Te nga la wan represent ïa India la arsien mynta hapoh Malaysia bad hapoh Bangkok. Hapoh Malaysia nga la ïoh wei bronze bad hapoh Thailand nga la ïoh ar bronze mynta. Ngan represent ïa India hapoh Youth Asian Games. Te kumno phi la Ong namar mynta sa u don exam te ngi shu practice man la ka sngi shapoh Umsaw Nongkharai. And sa mynta ngi hap ban leit shapoh Jaipur ba ngi hap don ka national camp baroh ba ngin ïa practice. Ka thong jong nga ka dei ban pynlong proud ïa ka ri baroh kawei hi ba ngan ïoh wanrah medal. Ban sning, ban sait sning. Te ruh nga shong nga sah te hapoh Rungsait. Okay. Lah ban ïathuh. Nga kai kumba la 3 snem ei. Nga la leit shim bynta kum ha ka National Game bad shatei sha World Championship ba la long shatei shapoh Thailand. Te nga la ïoh rah ruh ïa ka nam hapoh ki National Game, nga la ïoh ka gold medal ba long te hapoh Chennai, ha Assam bad ha Haryana. Te kumta ha World Championship ba long ha Thailand pat nga rem ha ka quarter final. Long biang bad ngi practice ruh man ka sngi. Ïa kane ka jylla jong ngi bad baroh kawei ka ri, ka ri India jong ngi.